Mynta ka sngi 21 tarik Risaw 2025, ka seng JRC Jaintia Revolutionary Council ka la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka ha MM Hall Mihmyntdu, West Jaintia Hills ha ka por 12:30 nohphai sngi. Ïa ka meeting la pynïaid da u samla R.T. Sari, uba long ruh u Vice President jong ka seng JRC Central Body. U Tymmen Basan M.M. Suchiang haba kren ha kane ka sngi u la pynkynmaw ba kum ki shipai kiba trei ha ka imlang sahlang kin mad shibun ki jingtynjuh ha ka jingïaid lynti jong ki. Hynrei ki dei pat ban ïaishah bad ban ïaineh ha kane ka seng khnang ba kin lah ban poi sha ka thong jong ka jingjop ha ka jingïaid lynti jong ki kum ki seng bhalang. Ïa kine ki nongkitkam jong ka seng Jaintia Revolutionary Council la pynskhem bad pynbam smai da u Tymmen Basan M.M. Suchiang. Ki nongkitkam ba la pynskhem ha kane ka sngi u Bah Leo F. Suiam kum u President, Vice President u samla R.T. Sari, u Bah Heipormi Sayo kum u Secretary, u Assistant Secretary u Bah Deibormi Sungoh, bad la pynskhem ruh haduh 58 ngut kum ki dkhot ba pura sha ka seng JRC. U President Rangbah jong ka JRC, u samla Leo F. Suiam, haba kren ha kane ka sngi u la ai khublei ïa baroh ki para dkhot jong ka seng bad pynkynmaw ruh ba kaei kaei kaba kin trei na ka bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew kan long da ka jingïatreilang bad da ka jingkhuid ha ki liang baroh. Ïa ki kyntien ai khublei la kren da u samla K. Hadem. Ngi kular skhem. To. Man la pynsmai ïa phi, da ong phi ngi kular. Hynrei hap ei i kular u shi ba shi por. I jingkular to ngi ai ne. Bun sien em phi ngi seng, em pynbang phi phi. Psiah phi ne mesti pyndu kuwi demi phi. Ne di da demi phi to mem nongrim phi. Utei ki imlang sahlang. Ki bru ba utei ki imlang sahlang. Ïa ne da mekla chairman em pra ko da mo poi. Sien em ngi seng, u man di kam ngi chi. Sa dung ha man. Dang ye du dung. Du dung chi ngi phi ai ne em ngi seng. Ngi bo ngi seng ngai chem. Ngai chwa em kate. Kani em kate ki sñiaw sarong ki. Hynrei katu mem jingmut ko, mem nongrim ko. U bru hi, lane ka bru, to em ki nongrim, u ïai ne. Chwa ban smai ki daw long bor, ong to ïai ne di, ha kani ka seng. Lada em wan join ne ka mong ham sa phe da pakla, wat me ni, ham man ne u yu kam le u seng. Poi kani, man ïai ne, ïa u jop, kani ka jaitbru yong i, ha Jaintia yong bun ki jingeh. Te kham tip kham bha to chairman secretary ne phi khon. To em i jingeh, mhol kula de ni, de ni mhol yut i. Hynrei kam kular skhem, ïa u ki ïai ne phi haduh u kut. Kawei ki jingim yong phi man kreh mynta jingbha. Blai mi u da wai lad phi kamon kyrkhu. U man phi ko tak ko biang ko tip ko tip la. He jingim yong i man ki bru ko kyrmen. Mhol duk jingkyrmen. Lada man ki duk jingkyrmen. Ha ka wan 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 ta. Miai ne kam thok khon Krista ne. Lada em ko jingïai ne. Lada em jingkyrmen. Chi ba tlo da hop da hap. Hei daw ki man ki ïai ne u skhem. Kam tu dei em harud wa. Ra be ka le ra be u sa le patu. U skhem ku nongrim. Phi ra skhem ku nongrim. La da klam ki bru phi ka da klam la. Phi. Sa thok sien man dei ba. Kam ki khot. La bun jing cha klam. Tang la cha klam da pynïoh yut phi, mun ki da kam ki dei. Por ke si por be si be khlem. I le khlem dei 100 tylli dei kse i dei met u lum. Por ke area ke nang tylli. Wir pre u lum. Le so na tylli. Hap ki dei. Ki le ki da bun hap ki. I le so san tre hap ki. Hap ki da. Wam em ke nongrim, em ke sur. Phim tur join kini, man ko em nongrim, man ko sur thied, ïoh ti ïoh kini seng yong phi. Ka JRC, man ko ko jop, ko lai chaphrang, ko ïoh burom khmat bru, khmat yong Blai. I jingwan yong bru pyrthai, duk ustad, duk chnong, ngam wan ïoh pynjot, wan ïoh pynroi, Ha la ka jingngeit, tei mynta ïa bha ka ri Khasi ka Jaiñtia. Ïa i ktien ba jia, ba phi man ki sipai ki ba ïai ne haduh ba kut. Phi lang phi sipai da bun, ntok u syrloi u siat ki briew phi, i kyntien wa u dung u siat ki phi. Hynrei man ki sipai ki ba ïai ne ki ba tylli. Tylli ngin ïeng, u ktien. Ïa u jop ïa ki jingeh. Tylli ïeng spread, sa jop hynrei tylli ïeng mane haduh ba kut. Ong ka ktien nongwei da, unity is best policy. Jingtylli man ka policy kaba bha tam. Lada em jingbakla ïa kino kino ki member, i kam ka ïung, i em kam i pynsngewthuh, kamno u ïaklam i khnang ïa u man i kawi ka jingtylli. Bad i man i kam ka JRC, i da em i ka thong, kamno u pynku i, lane kamno u kyntu i ïa iwi ïa iwi, khnang ba i ïa u man i kata ka jingtylli. Lada i em i kata ka jingïakyntu lang, lane kata ka jingïasneng lang, kata ka jingïapynïaw jingmut lang, i em i ka jingïatylli, bad em i noi noi jingwit jingthut, hynrei ym prai, lane ym pyn, ïa kiwi ki wan, kiwi kiwi ki wan, ki wa kwah pynjot pynpra ka JRC, ym ïa ki. Hynrei ha or skit, hei pyrkhat i u toh wa, bun ki jingeh ki wa dang lai shakhmat na bynta ka JRC. Hynrei i em kam i ka jingïatylli bad ka jingïatoh jingmut, khnang wa ïa u man i skit kita ki dkhot ki pura, khnang wa ïa u ïa u ïada ïa ka ri bad ka jaitbru yong i. I la kam ong kyntu i wi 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 ki dkhot. Lada lai hino hino i thaw, mho lai da jingsarong u toh wa ka JRC man ko ka wa da bun pait, lane ka JRC man ko ka seng ko wa khlan, lane ko wa strong hino hino bynta. Hynrei i lai da ka jai jai. Hynrei ïa ka issue ko move i na bynta ka ïap ka im yong ka jaitbru Pnar ka yong i, i move i na bynta mho teng i, bad um sali, lada tyngkhuh i hino hino bynta. I toh u ïa challenge i ha kano kano bynta ko tyngkhuh i na bynta u ïada i ïa ka ri bad ka jaitbru ka yong i. Um pher lada i chah beiñ, um pher la chah kynnoh i, um pher la hino hino bynta, la i tyngkhuh i ka bor yong ka aiñ, la tyngkhuh i ka bor hino hino bynta le, i um sali na bynta u ïada ïa ka ri. U tyngkhuh i bor ïa ka aiñ na bynta u toh pynthoh brei ïa ka seng, lane pynthoh brei ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat yong i, na te daw u toh i dang em kata ka jingjah burom hapoh ka seng yong i. Hynrei lada i ïa tyngkhuh ïa ka bor ka aiñ na bynta u ïada ïa ka ri wa ka jaitbru yong i, nga ong ïa ki dkhot yong i waroh hangtei. Na bynta u toh wa i ïeng ha ka nongrim ko skhem bad ïada i ïa ka ri rit pait yong i ko em hapoh Jaintia. Bad kane ka jingsdang ka yong i, ei man ko ka jingsdang, hynrei ka jinglai luti ka yong i ïoh man ko ka dawai ba na bynta u ïada i ïa ki bru ka yong i. Khamtam ïoh i sha ki thaiñ border lane ha kino kino bynta ki wi cha ïoh beiñ i ha ki bar jylla hapoh kane ka ri ka yong i. Neitei daw wa ka JRC hi ka u ïeng ko ha ka nongrim ko skhem. Bad um teng ïa i ïa i le kita ki wan pynthut ha luti syngkeiñ hino hino bynta wa i ki khan ki jaitbru ki yong i. Ïa luti ïa wan ne ka sngi bad ki pateng ki dang wan u pynneh pynsah ki wan ne bynta ka JRC ka ïeng ko ne bynta u ïada ïa ka ri khlem da teng. Bad ïa luti i wa ka ri ki yong i dang im slem ko. Bad ki pateng ki dang wan ïoh tip ki wa ka seng JRC kam suli ko ïada ïa ka ri bad ka jaitbru yong i.